Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Tito Starwell Khan UMDC ke Sora Constituency, ulaong baka UDP yang mentah keempat rai lakanya trilang na ban ke NPP hapo District Council. Haba kelila ka seng UDP kanlong yalam hakaliang persya, uba Titos ulaong baya kani ansa shim ya karai andala dap jet yu chairman, namar u chairman unsarai ya kani. Ki jingmut dur kin bun. Ki jingmut dur kin bun kin ong ba kata kala banja kum ta teng kai ka bangi mut dur kamlong mereka reality ngi haban accept kai ka baja ngi haban accept dan mereka ka politics ngim judan full stop udan tang koma ngimla ban tip kai ka banja la syai kai ka banja la sisni dan rei ya ka bamantangi accept kum bakalong ngini trilang na ka banta ka ding bahajing net jong council ba jong pai ba Akhirnya kesini lah, ini kian lah kejong buat NPP, jalan dah. Ya manta kamu ka UDP ka don bay intact la ka jong. Namar ba nakaliang jong ki NPP bat kiwe ke MDC menin kila ya kendo, kila ya form la ka jong ka group. Dan re ya manta ki patdon ka don ka jing ya keren. Dan re le se yo ka don ka jing ya keren hadian habut ya kata ngam patang ong. Dan re ya manta ki kamut kum ki UDP ngidang don intact ka jong. UDP ketam na borak di opposition. Tapi sim maki ya kata lu. Haduk mentang impat ya keren ni ban nakaliang ka jongar ngampat kuai ban ya keren ni kata. Namar kum bang ong mene ka kam CM rupat dep kam Sherman rupat dep. Si kendap syat ini ngin sia keren ka LO ka de ka last part ha ka ba Sherman so disai. Ki kam jong ka konsel tu basa teng ne ba ki ngor ki urem ba wan hai biak ai ki kidan. Ina kalian ka jongai personally ka don ka bill ka ba ngila don ha ka select committee ka bangi ong ka inheritance property bill kani ka bill ka don ha ka select committee tengah kermen ba kani ka new house ka ba long Sherman wat humay on sa review ito ka select committee ha ka ba kumno bangi nya keren biang ito ka bill na magade ka ba la don ha po ka house kadi ka ba kala ade ka property ka house kam de ka property ka isi ni kala ade ka property ka house de ibabuan ni kikam ibangihapan pendep menurun penyak itu ya kani ka isi ka bangi ni simenta ki discussion ki ban long ka don siapa ya ka don bar ka ban long ka budget session ka ban salong ka bangi sia tai ini keren bahan ka ban ta ki issue ki bangihapan sim ka kani ka session ka Kani kecing simra jong pi ban namen pat don ber NPP kadai ba ki IT ha pi ki di sini kadai ba rai na sentral ba jangkahil am kani kadi garaj jong ki MDC kam de garaj jong parti de kadi garaj namar ka khamdan kanunu ka jing keren parti to parti ni e hami ki MDC ni sa sim me garaj ko